Halor ki khubor kiba la saphriang ba ka la don ka jingsiat ar kuli da ki Karbi ki paid Khasi ha ka shnong Lapangap ha ka por 10 duna jong ka miet 26 tarik Nailar 2023, la don ka jingpynshai na ka liang ki nongpynïaid shnong ba kam shym la don kum kata. U Rangbah Shnong ka Lapangap u Bah Deimonmi Lyngdoh u la ïathuh ba kum kata ka jingjia kam shym la don, hynrei ka dei tang ka jingpynbthei bom pataka ki khynnah ha shnong. Bad ïa kane ruh la maham ba kim dei ban leh shuh namar ka jingbym don ka shong shngaiñ ha katei ka shnong. U la ïathuh ba haduh mynta ki nongshong shnong ki dang pahara ïoh don kano kano ka jingwan pynthut na ki jaitbynriew Karbi. Kum ban shu kdew ha ka por nohphai sngi ha ka por 2 baje, ki bor pulit ka West Jaintia Hills District kiba don 14 ne 15 ngut eiei ki la hap ban her krad na ka daw ka jingthmu wan thombor bad shah kthong ha ki Karbi kaba la jia ha kane ka shnong, kaba na ka por sha ka por ka mad ïa ka jingshah leh dusmon da ki paid Karbi da kaba shah pynjulor ïa ki jaka rep bad kiwei pat ki kam pynsyier ïa ki nongshong shnong. Ka don jingsiat sha Lapangap. Em, don ta. Ki don ki khynnah kiba shu thang uto bom. Ïa ta uto bom kylla na sha ngi ong bom bula. Oh, bom bula. Ai, uto ba heh. Te ngi la dep ong ïa kitu khynnah ba wan ym lin shuh ban ïaleh uto. Em, ïa mynta dang don ruh ka. Na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi dang ïa up duty.